ta khublai phi parlok boro sa sisen ngi priang subhai phi syakani ka channel jungi ka bala ai kerteng ka hot tempor brothers YouTube channel te mentang ada nge bangangan ong ai syapang jong kinong yasim menta ha kani ka internet dancing competition ka bala penya da ka Kriam film production te ya ki result jong kinong shot insa penpana ya kinong job ha ka santarik ubrai bafra kata kan long ha ka sini balang ha ka por san baje janmir sakawai ru ngakwa ben ong ba babun hi ki video ki ba ngila upload hapo YouTube kilong ba ki comment ki babun hi ki video ki basyat ki kena ki comment ki off kato ka jing off ya ka comment ndai ka ba ngi off damangi handrai kadai bala off hi na ka YouTube te na kata daw ngakwa ban pensyai ya pi syapang kani yo pis ngotu bakla ba yo pi ong ba ya kanika comment la off damangi handrai nakaliang jungi kinong punya ya kanika comment ki comments jong kinong chat omsyem la off damangi handrai kala off hi da ka YouTube te nakata daw lada kitu ki video jong ki kena ki bagi ya chat lane ki balahe lane ki balarang ba lada kilabun ki like bat ki view te ya kitu ki video bala off ka comment nak benta jong ki minsa ai max no mangi te nak kata daw kumno ba pinle ya kani bakan kiyo ka view ki like kata ka syong happy kumno ba pin share kata ka syong happy da ka ba pi share kumno ban kiyo ki like ba ki view te kala syong hakti jong pi ada pidei kimi jong ki kun jong pi di sebenta kani ka internet dancing competition kani ka benta jong pi ba pin share ki video syaki paralok ki para jor pi kentu langi ki paralok jong pi ong ya ki share ki video jong long yarap share lem ya ki video jongi te tangkatahi khublai shibun